em hana po social media kiwe ki parti em perlon ngai ki standar bahata kam tam ki supporter jong ka NPPM ki standar te standar bahama nama ba kimju krensniu ra kimju krensi rama dapi pus kumno ro ki support bet ki kersan bet te kini ki nong kersan NPP mo te kum tu te long sutanat mo ne piom kum no perlang te ada ngapus kano ka pus ro em long ki bru ki bala syai bala nang la start iman mo ki bon te kimju don kam ya kata ka komensi mo ngai padem ngan như thôi pi nga lại juang em như pi nga ngam day ka politics ngam day ka kano ka party mo te ngam day ka party pra ngam day ka party NPP ngam day kano mo ka party ten re kat ka jing yo i jong nga hapo social media te kat ka jing yo sngaw jong nga kini social media kat ka jing yo i jong nga mo te nga kren kat ka jing yo i jong nga kin mo te subu nga yai tai madu prestun ro sngaw hi ban ben ya ki don bun ba ong nga kane ka bru yaw prestun ro ka ben yaw arden ro ka ben don kibun ba komen yang mo den rei nga klem ben re yano rei nga pan i kini ka jing si mo ya jing tre kam jong ki mo kam tam menta subu ba nga kren sepang tu surok mo men kana tu surok nga kren ba yai madu prestun dei nga klem ben ye nga su ong ken madu prestun sange swa to ka spa jong pi te sa yu pichwa ya surok dei tahan